Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing pun kre, kajing siang la pun kre la kamslem. Nado gitu ki penai ba. Pi gani election kede jing siang long hawu penai Oktober na November last year. Tina do tu por ngi ya ki application jong ki candidates ki ke ngila ya ai ngila klaya yu ngila ada upload formalities baro but menakani hawu penai February ngila declare ya ka niki tickets haki arbanta kasisian kade haka kandai trik pat koi ka ba arsen kade ki khadar ne khalai trik ni apun penalot deki candidates te ya ka bolong menta baro ki candidates kila da file ki nomination kila long valid marka sa stanga withdrawal te nakalyang jungi kom ko party kejing trai shitom ka jong ki nongilam ki jongi Hangaro Hills, Khamtam, KMLA, KMDC, KXMLA, KXMDC, paginang three party, hang the Hangaro Hills, kalong kaba isngain, but kaba klam artadian, hagani ka kanti bomta, ngin kham job, khambon ki seat, hagani ka election ka manlong, but napadeng ki MLA nakani ka liang ka Khasi Hills region ru, hagini kita yo marson kot ka assembly, kin salit ban ya raplang ya kani Shathi Shepo Garo Hills ki MLA ki jongi nang ninaga Khasi Hills ru kin lelang te ngi don ka chairman bukhraw hagaba hakani ka kanti ngila ban job sibon ki seat hakani ka election ko wan ka ba ka jingthap board kan long haka khar trek job uniu na April ban wan kini ki MPC banta jo ko gras til kuma kana moti ai jingsisha hapo Garo Hills Autonomous District Council kaba ngijob house ne marjar khatsan ngilong nyongut tenrei kisas arngut tekini arngut ki yele byang mata kisah arngut tenrei te ka basutunat sibun kolong ka participation jong ki candidates ngidan kumba lajandap spa nak benta arf ho khandai ngut kolong ka jing ka bakhraw yangi ba ka ko por bangi decide ki tiket ten marga participate tang nang tur ngi thu ba ka party jungi ka klan ngidon gomba sispa ti ki kertong legit ba kambyang yes ki ba ki kertong ti klong ta hingi la ya with due selection na ki block na ki district ni kumba long ki party procedures ngi la kido bar khan tarai ka ek jing aton ab jing ek pras kan ki I ticket ki wan party ticket pras ndala job imi no pras kata ya kata ka kendon ting nyemdon benang to hapo ka por ka Khasi Hills Autonomous District Council ru ngyong ba ka jung kerpat kalong ba lada ngila ban snayo kan ni ka anti defection hapo Khasi Hills Autonomous hapo kan ni ka DCA ru kan kam ba ngatrai man nginum laban bai ni uprio ni pe hapo Khasi Hills ngidon siphongut arngut kilalino ngijop sipho arngut kilalino na ta ka daw ka district council ka kham bangin ngimla kandon hiwan kamdan kandon mo lara kamdan ka ande ka jenjar hero marni bi tristom per election pidu thia do dam kilo trek ngras gede andai lapor gadil job snap ye no horo amne le ke tate ka jujahi haman la ka party mdei dang party jongi khamta ho dis council ni film su thu staw ting gele lai sau sin se ko party ru ki wan biang gele biang temo ka ba ya sna sarkar pe tang ni ru ka ba kilong kalany ki la tiket agni ke election ta ki tiket yang ti ju ki wala khatsan ki wala wan ami ki yang bun na ki te kim da dan regi bun ba kilong ki fresh ba manta munta ka tan em ga election ki mar munta ka samri ga ya munta ki bale bun ki dang ya shilo tan em ga election ki don ki ba wan balit paru don ha preng jongi igi don ba te election kan nomor ba kanika withdrawal kan long khat khandai tarik the full-fledged election kan sedang hi nada withdrawal te kumta hi ki R4 klaya te kelakut ke assembly te klaya le mutaka kumno ko kongres mi ti banyo bon hangin yo bon nomor ba ha government ka sari ka ha wala ka government ru te ngi kum ko party hi ngi don la ka procedures ngi don la ki aims and object par hang the ngi hi hapo Garo Hills Autonomous District Council menta lagi bun banai klemyo tangai ke tolopro tikijing
kadon hang turu bat kidon sam ta kini ki mo kumban ong hakani ka hoy kidon ha ka sarkar kila don ha ka bot nang ba upaj ba un pisar mar ba upaj ba ro ulai i phi i hakani ka jalla ka long kumno manta tu upaj ba unsa ila ta Kani ka jing bumi tulap kadai wajib bas cari ni kisah rumah nanti. phi tiki ong lais nam tam te mantangi khampat samsar hang the lais nam adu arjar kal sanu ni khamio iru Beras kalak tay bang kelibian gitu kan. Jadi ya kata tingin sapet nang la ka mandit jong paj ba wai ha ka parti kongres tingin sa song sa perkhat se mar ka tai ga barang jengai kayak ke mat ni ke isu ke bapi pira ya mentah ke election DC. ni dang penkre ke manifesto within few days ngin sa anyway ki kendiat singin sa Ini kerja klub lagi MLA nomor ba MLA jumpi nama cuklat. Kaktaan MLA kan diskonsil ru election ru nomor ba. Wei MLA na. long phi ka jing khat no ka jing do ba khrao ka jungi ek party hi ar ngot ha ka sibnai sak ba ka ich jongki kadang bun pha mo tang sau fu ar sau fu lais nem ka jing do ba khrao ya ka party hoi ka jing kata kan dan hi kham tam ha ka to ka constituency tang balong inya pet kan long kum no pat maka jing do kum ko parti te ngidap daga jing sausi ba khrao ba ngidu ha preng sibnai ar ngot nginyo ngindu eki amele ge jongi te Ni nomor kini baru kas sedang nadu ba nunggu misalnya kongres lain pernah hadir. Diminta ke khat nak sama. Kai kayak kerja jumpi election bersama. Dan ke kongres bukan website dalam ni ai tre ya kata ni ke parti jongi ka don haman la ki block haman la ki constituency ke bongi om te ni ai tre hi na ka por sa ka por ki bar khat ki nong tre jong ka parti ki ne ki khamya phet sa kama hi sinistai hedu manta wala da ka layat laisnem kane ka government ka bomentaro ki parti jongi hi haba bon hi ha ki constituency ki ai ne ki ai tre laga de ka youth congress laga de ka mahila congress laga de ka parents body ro ki parti ki nong tre parti jongi ki next kem bah ka arjar arpulai ka parti kongres kanon biang ha bor ha kan ke jela ka jongi ni cukup mereka kendiat nomor bak election arja pulai kalaja. Itu ki kursi betul MLA pilih kuno pilih sedang ni klaim biang. Nila pen klaim bagi parti pi ngila nga dalade dala kamet ngalet hi seman lagi jaka te ngia pen klaim begitu khamtam begitu ki jaka ki bom dan MLA te ngihap khamya te stom bat ki MLA jongi ru ki yarap ha gitu ki adjacent MLA ki ba kaya don rengkat bat ki ken